Kaseng Voice of the People's Party VPP dia ko ke surg la jedu MDC ke Northmai constituency oba Winston Tony Lingdo benchimti ke Shuki Chief Executive Member Bathmai ka KHEDC bat kumjo yoba Denzel Renard Chen banyo benrung hak Executive Committee Bathmai hak KHEDC hak arpusan trek unailor arhajar arpusan ka VPP kalau me ke jingelang bekerke banjit unom ikmat uban chimti ya ke Shuki CEM bat Executive Member hak KHEDC Mat kene kalong hadir mana kaliang ba syambor lang renja ula ino asyuki CM na kajingban kajing stom. Habakran kilat patai kubor uba Arden mela basai umoj wamli kanong krem ubalong ru presiden keseng VPP. Ula itu ba kajing menjur keseng banjit uba Winston Tony Lingdo banshimti yaksyuki CM kalong namar ba keseng kelabut dia ni kerukom trekam ke executive committee HKHEDC hapo kajing alam uba syambor lang renja. Baduba Winston Tony Lingdo udah way na ki executive member ubla tray hasenda jong ba shemborlang. Bana pedeng ki executive member badan hak executive committee barem ba udah ru way na ki executive member ubla ya rengkat bat snoto kam bhai ke rukam tray kam bat rukam perkat ke executive committee hagini ki benai ke belalai. Uba Arden mela basai umat ule itu bah kebede agajing bate kam thamai nagaliang kaseng kan agajing start jong UCEM bathamai ka KHEDC ba un bate andala thau ya ke executive committee ka bathamai Teka jingelang jungi meta kasi hi kadai bangin yo aban ya kabet iki kam gibre po diskonsi adin ba nagaliang jungi ba sheborlang renja i mo ila shembe kasi jamban eno ya kashupi CM marga jing bamdan gajing ya ka met ka pat ka bakot ka kya idan kam ya ka por ka bakam gloi pe yo aban sumar jana shwele de te ka party ka le kendo ndagasi bat ka jingi kendo ka jingi ngila de pan kendo pan perkhat kumno bangin ya chakmat pan pentalun ya ka kam chakmat Baladin jong ka SCC ke manggil kendo paro ki MDC na tai play mo te kani ke je kendo ko jini ka party election ya ka rai dan ka ki MDC paro bangin je ya MDC jong ka Northmai constituency Winston Tony Lingdo ba un shinti kubu sulam ba mai kapo district council tadi rai ke party election Kajingdon yung deputy CM kanumla ban pene ke isi lada ka wan ka khep ka bakum kani ka bakum CM bu ya shuki hakabidi bat kani ka jaka ka ba limo nomor bai ba sheminum don shu ke isi kan don ka we ka jaka ka batli kumu IM bat ya kani ru ka party nila pendep sebon rise no bat ka party da ku ge jimut hi kilarai pan penmi pujli da MDC jong ka jaya mo prem mo ba den session kumu wan mi pujli agak ka jaga ka batli ngeni ka jing start jung siam kumno ban sam itu portfolio i ka jing pet ka jing kum ka party hi ka longke ki basmutna bagi i ka jing trikam jong ka isi ka bathamai harangkat kata kathong ka baka party ka bu namal kathong hi ka baka party ka bu abang ilit chupai bang yung inlet ban penbet ya shibon ki kandram hakar kum trikam jong ka dis council ki por ki bamasha mo ban peran kam hak tin phareng yung ban streamline pe ngangen phi media play ki nong tre hapo dis council la piong nadu ki officer adu ki ba kam hapo jong ki officer ki ya ka jing sedang ka jing wonder jong ka dis council hapo kini ki samdru banai ka ba ka BPP ka ilam ki isi wala ringim ko ban ko kum ka party ndri khobori kan shai banaru ba ka BPP ka ilam ke isi ka wei na ki ba sotna kalong ba pumba ka party ka yeng haka sinshar ka khara mok ba khoi banon ra ka jing khoi kalawan ka jing khoi na ka kum trikam ju ke isi aka makam dan shu kanu
kata ka jing tieng ju gibriu ban le support this council ba yo siu pisai kani siu pisai kata kam dan shu ba kum kata batu ka jing wanra ka jing persang ju isi ban penbe ha ka bidi bat ka thungkam thungjam ha ka ba khut pusba le ni ka ba shai ban transparent da ka ba ke shimi ke sin jam ban wanra ek recruitment committee ya ka ba decision on sa pen tulun ni ki kam but ka isi ka patmai kanang pentulun janai shushu ki kam ki ba kan ki isi klatoi ki ki san kin rekli baru shipun ki jing pressure na kalian ka trade ban rekam janai na kalian ke ilaka bat kai ka ba sontrat kalong ba ki isi ki jing kam shimle kerki ki duki kam kira de ka pisha ka tho bat ru ban sotho kani kadang dei ke isi ke batmai bat kini ki badan hang tai kim padi ki baladan benta hakano ko sengsan perthai kim padon benta hakano ko ke isi ke berim kidang lek be kum ki beri ke batmai bat ban pentlun ki kam hakor kom ka pepet ke berhenti bat pacanai